Ki perbagit bagi perlok bait baro pedang subhai pi sha kenika YouTube channel ke jing puson lingkot bat ngangit skemba ke kubor lingkot ke bang yos ngau hakni ke jan miet ro kan long ke jingker khu na kam da jangi baro ki basngap ki sha skor ya ka ktien ke jang blai ka jing puson lingkot hakni ke jan miet ka long halor ka phang ka boong ka jing mlin la ni kata ke bakiong ktien pareng habits. Batia kenika jing puson lingkot ala pensyong nong rim nyaka kitab u Daniel kalonong ke ban riu dikot ke bashipong ladengin pet na ka dictionary ka Merriam-Webster dictionary ke batai kumni ya kani kentien jing melin kiong kanu ka baki beriu ki yaile manla kapor kata ka kelalong ka jing melin nang takat kum ke Google research kiong baka shimpor ya ki beriu tang kum bakat sansngi hadu arspa san pusau sngi banlong melin ya kinu ki jing melin la ka babaha ni ka basniu bat kat kum ki start wat benia pan ki ong na ka research ka baki ki le ki ong baki babun hi ki breu average ki babun ki breu ka shimpo re ki tang hreu pun reu sngi la ni hapo an reu pun reu sngi ban penlong jing melin ya kanu ka kam la ni kanu ka baki breu ki le ha ka jing im jong ki man la ka sngi bat ki babun ki breu hakini kisngi haswa ban thia alada klem yo ban pe ya ke mobile let's say ki babun hi prapo na shispa ken nam nang ban yo thia kan simpor ki bakin yo thia ken lapmit ban phai sha ka diang sha ka mon kadau ka long namar bala melin ngila melin bahasyo ban thia ngin yo ban pe ya ke mobile bat kata hai kelalong ke jing melin kum tala da klem ka mobile ha ka por mit let's say kan shem chitom nakam da jong kitu ki bala melin ngakan mau ha ka por bangidang kham khna imei ipa iju hikai yangi bangim dei ban kren ha ka por ba ka shentur jingi kedap ga jingbam yo ka siet ba ka long klem akor panang ta ki ju hikai ru bangim dei ban jer i ha ka por bam nang ta ki ong bangim dei ban kenthet ki kti mari dep sai kti namar kita baro ki long klem akor bat kita ki jingi kai habala pentre ka man la gasngi ka so thi da ka jing im ga jongi bat ka kala long no ka jing melin habala pen melin ka kala long no ka jing melin kum ta ka ka bangile man la gasngi kata he ka kala long ka jing melin ha ka jing im ga jongi ki brio la ka babha la ne ka basniu ki parlok ba ka bible ga itu hangi syapang u Daniel u samla Hebrew u Daniel ujudon ke jing melin ha u ke ba uju melin man la gasngi berkata ke jing melin ke ba Daniel ule kalong u melin bandem banduai laisin shisngi u Daniel ulong bri u ba lekrit u ba kongu ong ka tin jo ublei padu ba syap tiang ye ublei kumta kani ke jinglong jo u kala syams u ublei la syams ngau ba ya uni samla Hebrew bat la kentiu ya u hadu ba unjo banlong uwei na killing score haka ri Babylon haka ri Norway nang ta na mar ulong usamla ubastat baru balerit kum ta usim Darius ru ula shams ngo bhaya uni u Daniel kum ta ula thungi u banlong uwei na ki laingut ki link score ki ba kham hakli do bat u Daniel la jit ba uhap ban shim jing ken na baro ki shispa arfungut killing score hap ban shim jing ken knang ba usim lut kesan nong ka Bible bat kani kala penbitari ki wei pat ki para link score ki bade ki try snong ki try muluk ki try jaka jong keri Babylon bat naman ba kala penbitari ki kala rung mensim bishni kum kita ki kum ta kila sedang ban wat daw no ban riam ya u Daniel Henry ko basngo tenat kalong baka ktien jo blek itu engi ba kini kinong shon jong Daniel kim shem la lap daw ai persya yunu samla Daniel lat no na ka ba mani blay lani lat no na kata ka hukum blay kum ta kini kinong shon jong Daniel kilay sela paramaki ban bu no da ka hukum sim ka ban mana persya ya baro kibadon ha kata ka hima ka Babylon kibadon hapo jing spek jing kmi jong sim Darius ba kim bit ban kerpat ya unu ublei lani ubriu hapdeng live hosngi mde ban kerpat ya kiwe ki blei lani ki briu latno na ka kerteng jong sim Darius but ong kata ka hukum la tho shai ba kinu ki ba pen khain ya kani ka adong ka bainong kan long
an berat yaki hakuram kising. Nalor kane kini kinong shun jong Daniel kilapan kreru wat ban riam saya sim Darius. Namar kitip ba uni sim Darius u i tap man sim Daniel. Kum ta kilong sim ban pen scam no ko sim gedrat pen scam no ya kani ka adong. Da ka basoy kat bakum kata ke hukum jong ki Med bat jong ki Persia. Ka bamut ba sisin balasoy dakat kum ka hukum jong ki Med bat ki Persia ka bamut ba kata ke hukum anam la shuan pen kalah lanu. U Daniel hadian ba ula tip ula yo jing tip ula yo kubor ba usim ula dak ban soy ban pen scam ya kata ke hukum. Ong ka Bible kum ba ula julek menshwa. Kum ba ula julek menshwa. Uni ula lek ban duai laisin shisngi ban aingu ya ublay. Bat day ka ni ka jing malian jang u ban wat ya ublay laisin shisngi ka bala penlong ya u wat hapren ka jing bon kam kum uleng skor jang kari Babylon. Kelet setia ban wat ya ublay. Wat lai ka jing im jang u ka dan hatemir jang ka jing yap. Henry uni kelet ban pendep bila ka jang ka kamram. Kelet ban pendep ya ketika jing malian ka ba ujung malian ban le. Kelet ban wat ya ka khamat ka jang ublay. Barkani ke jinglong jang Daniel kalau penlong ya ublay ba unri penim ya Daniel watla ula de ban syabret dah kram kising penban ublay ula khang no ya ka shentur ke jong kising kipar lok bar kipar bangait bait ki babun hakini kisngi ni penlong jing belian haki ki bom te ya ka jing im ka ba kenjaman sim mudar mapi ladah nriu pun riu sngi lalak ban penlong jing belian haka jing im ka jong ki briu menshum snem arhajar arpo henriu bena ingi syuk ban ya syongkop haki yang kisem gejongi la kumno shispa prapos ngitam hakini ki shispa prapos ngitam ka jingkeli kalong ka ka bangilale kum ki kristan ban penlong jing melien hakini ka jing em gejongi mentau snem sa jusin yi olat biang mentala arbenai nyau pu arsngi le olat ban syong ying keli alade ka ka jing melien ka bangila penmelien ka jing em ka baman la ka sngi kum ki bangai ngashap tieng yo ngi penlong jing melien tang haki ki bom te ya ka ni ka jinglong ka ba kenjaman sim ka jangi kat ba ya kata ka ba te ya ka jinglong men sim pat ngim da perwatan ngim dai penle jing mutan tungin pe chau Daniel tungin bud ya ka nuksa no ni samla Hebrew kata ban penlong ya ka jing melien ka ba man la ka sngi bangin wat ya ka khmat ka jang blai ban penlut por ban yakran bat u namar u Jesus Christ u ong na ba klem manga phimla ban lai ru em nang ta shu unong roi sam ka jing roi sam ko ba shispa arf we ka ong ba ka jingerap ka wan na uta ubla thau ya ka beneng ba ka khando kum ta daladi ngenam la ban im ha ni ka perthai ngenam la ban yele persha ki bor jong ka jingdum ngidan kam ban wa ya ka jingerap jong na uta ubla thau ya ka beneng ba ka khando na uta ubla thau yangi kum ta kum ki jing thau ka jong blai ha bangi ong bangi i ya uta unong thau jongi ngidon kamru ban pen melin ban penlut por ban wat ya ban yakran bat haki jing duai Daniel pen melin bakani ka jing duai ka balai sin chisngi kalong om shu tang ka jing melin mdei shu tang ka habit henry kani kalalong ru ka lifestyle jong Daniel kani kalalong ru ka rukam im jong Daniel deina marta ka daw habaki nong shun ki wat daw pershayu kim shim la shem kanu ka daw laj na ka hukum blai Apostol Paul uang ka shithi ka bu tho shu ka shithi ka bening kong bu tho shu Timothy ka long basaw khot gwa pra Paul uang namar ka jing pen melin ya ka met ka mentoy tang thindiat Henry ka jing melin ha ka jing long ba riu blai ka pen mentoy om tang ya ka ba menta Henry ya kata ka ban sawan ru ai namar kata manga maphiru kum ki khon kristan kum ki bangai ka jing duai ka di ban long om tang ka ba shule tang ban dep rukom Henry ngi dei ban penlong ka jing duai kum ka jing melin tar hadu bakan da yo ban long ka lifestyle jongi tar hadu baka jing duai kan yo ban long ka rukom im jongi kum ki kristan ka di ban yo ban long ka rukom im jongi kum ki bangai namar kani kalong kalat ban teipat ya ka jing long men sim ka jongi kani kalong kalat ban teipat ya ka te ka jing ya dei ka jongi bat unong penim jongi Jesus Christ hangta abangi penlongi kini ka jing duai kum ka jing melin kum ka habit kum ka lifestyle ka kum im jongi ka jing kar khu kan long om ta ya ka jing im ha gani ka perthai hande ka jing kar khu kan long ru
ya ka jingim ka bansawan ublen kerku na kam ta ka buram jong amen hagdi ka por ngin yo sngo ya ka jingruai ka bakerpang na ipila thankiu bat na iba badondor thankiu bat ngit skem ka jingruai ka bang yo sngo na kini ki samla ka nong ka jingkerku na kam ta jong ilang baro kini ki samla ki dei na ka balang CTC bat na ka balang COJC bat ai ku blai kerpang nam ta jong ki pakil ai kini ki jingruai bat ngit skem ka nong ka jingkerku ngi baro ki besha skor ya ka Shakilo Jangyarap jangakan wanang nongan Kemir lagi kemat Shakilo Jangyarap jangakan wanang no Jangyarap jangakawan Nutra blataya bneng bat kendo Jangyarap jangakan Nutra blatau ya gampang ban kendo Peneng bat kendo Ngan kemir lagi kemat Shakilo Jangyarap jangakan wanang nongan Kemir lagi kemat Shakilo Jangyarap jangakan wanang no Jangyarap jangakawan Nutra blataya beng bat kendo Jangyarap jangakawan Nutra blataya gampang bat kendo Bajing senil ke wan ban kentur Deyu trai balong nang sumar bat ka jing ka Ya jing im jonga dak tika man udah Na jing men samparo ngan kemir Lagi kemat Shakilo Jangyarap jangakan wanang nongan Kemir lagi kemat Shakilo Jangyarap jangakan wanang no Jangyarap jangakawan Nutra blataya bring bat kendo Jangyarap jangakawan Nutra blataya gampang bat kendo Neng bat kendo Bajing senil ke wan ban kentur Deyu trai balong nang sumar bat ka jing ka Ya jing im jonga dak tika man udah Na jing men samparongan kemir Lagi kemat Shakilo Jangyarap jangakan wanang nongan Kemir lagi kemat Shakilo Jangyarap jangakan wanang no Jangyarap jangakawan Nutra blataya bring bat kendo Jangyarap jangakan wan Nutra blataya gampang bat kendo Peneng bat kendo Jangyarap jangakan
ngi ai khublei kini ki parlok ki ba ai kini ki jurai ki ba sngau tenat ki ba pen kan mau ngi kini ka jing shisha ba ka jing yarap he ka wan tang na utrai bala thau ya ka beneng bat ya ka khendong ngi ka por ngi nya phai chu ble ka jing duai ngi ai ngu ya me atrai nomor kini ka por ka ba kordor ka ma penyo hangi ba ngi nyo ban bet ya nu sembai juga ketien ka jome pen kan mau ngi ya ka jing em jong nu samla hebrew daniel warla udon ha ka rinong wei andre upen melien ya lade pan em ke jing em ke beriu belai tar haduk bakani ka jing melien je kalalong ka rukom em ke jang bat kalalong ka nuksa ke babaha nakam tha jong ki wei pan terahi kai nakam tha jong ikum ki bangai kum ki khuon jome bangiru ngin la de shisha ban penlong ke jing melien ya ka jing em ke beriu belai bangiru ngin nang ban wa de ka khmat jome ki por baro bat kata kan yo ban long ka lifestyle jongi kan la ban long ka rukom em bat ka jing pen melien jongi ka jing em ka man la kasni khanang madakata ngin la de shisha ban long ka nuksa ka babaha ngin la ban long ki sakhi ki baman toy ki jome shakane ka perthai hi baro kar khui ki ka por haga kerteng jo uji sungi duai amen uble un kar khui lang baro